nakaliang ke jonga kum ka president jong ka women's wing jong ka HSPDP central body bat kham tam le kum ka dukhot jong ka jat pin riu hi ngadon ka ban penrem jur halor ka shithi bla mi ka bla tho di kong Elizabeth Matthew Nongbri ka bang UI ka tarik arpo riu tarik Februari ajar pesau ka ba ida address ya u Dr. Jitendra Singh bade u Minister of State jong ka atomic energy jong sarkar India hangtung UI ba ila penpau ba ide founder trustee ba chairperson jong kata ka NEST India mo ka North East Sunshine Trust ka ba kila register hau snem ada jarak puar ka juga porang turu ikam nya la jong ba ide ka nong trei ka ba hakmat jong ka BJP ka ba DP ya kita ki jat benririt pat dan kita ki minority morcha badru bai kamru ladai kanong kit kam ka bakhmat na du arjar khatsan hi ko BJP tekai bang UI ka to shithi ong ba ki ka ikwa bakan don biang kata ka jingwan ti yo uranium ha ka kari khasi ka e ka jongi kum ka party hi ngakwa ban pha e ko khubor ka basai sha kani ka NGO ka balai alam khmat dai ni kong badru sha ka sarkar badru sha ki pat nong song snong jong kari khasi nginom la ban len ladangi kertiang din nong seng jong ka party lead mai hoping stone lingdo dei ma bala champion la ne ula job e ka dauba ban persya banti uranium hang ne por khasi ka jing job ban persya banti uranium hari khasi kamshim dei ka journey la ne ka jingya lenti ka besuk kamshim kut tang ka baya kran ba ka sarkar India uni unong yalam jingi ula haban le buat sabari Shaki conference jong ka world uranium hearing ka bah pelong ha Germany lalek bun keleng ki jaka sabar jong kari India ru ban appeal banum sya banti uranium rengkat ak to por da ka burom ban lead pastor PBM pasaimon baru ka jing snok ti jong ki katu ka ne ki seng balang ban lajok bat klem sya banti uranium tekum ka party hi ka ni ka kenti pementangi ke the threat abang UI tengi kwa ban pha ka khubor ka basai kedar ba ni dalele horkit hordam ada ka sarkar India kamut bon wanti biang uranium ka ri jongi ngin persya wat ladangi ban hab ban let ban shim da kanu ka extreme step ru bon ki keno agane kenti ka bementa ba ka party jongi ka ya trailang ka sarkar le si kin mudur bangin ya pen ni lagi jong kin nongrem henre nga kwa ban ong ni kanida ka basai hoy ni tre ba ka sarkar ka party ka jongi ngetre na mar ngidon kam ya ka roy ka par ka bangis ngong thu ka jingdon kam jong pai ba constituency ka bangi job reha ka baya day bat ki nongrim jong ka party melayeng ka way na ki nongrim ki mat ki ba kongsan ka ba ka party ka yeng ba haduk menta nginum sya banti uranium ya kata nginum kubum ngin ya kren ba ka sarkar lada ka por ka don kam yengi bangin ya kren ba ka sarkar jong ka jelak sarkar jong kari India bangin num sya banti uranium ka kawai ka ba nga kwa bangan kentho alor ka tu ka shithi jong ikong ka banbu ro dak jengkli itu ikong le sebin ai ka jubab ka bang UI ito ang tu ba ka jingkhang banti yo uranium hakini ki snem ki bladep ka dei na ka daw ba ka jingyo nong jongno re jongno ka ang tu due to vested interest no tengah kwa ban kli jingkli ni kong manu ba la yo nong na ka jingkhang ti uranium hakini ki snem ki bladep ne hatu ka datang ka jingyo nong hi ka jat benriu da bangi claim sya banti uranium nomor ngitip ba da ti uranium ka de ka bi ka ban penyap dengan ka jat ti ka persya banti uranium ha ka ki por tenga ong ka e bang pa ban ong sini kong ba em dei ban shu ang thala lani ban shu padia thala claim de tip ka jing shisha bat ru ngakentu nama ngayu iu tu shithi ong ba ilaya let ban ya slok baki nong elam jong itu ki jaka ki local leaders jong itu ki jaka badon uranium makin sothu bade ban sya banti uranium nomor ka de ka yo nong pat ye ki nong elam ki badon ha itu ki jaka badon uranium bakin nong sya pendit namar ba ka de tang ka put thap jongno ka jingyo nong shimet jongno ne jong kanu ka NGO batru ka daitang ka but kumno bakin penyap
pet ya kani gajat bin riurit pat ke jongi dan namar kata kum ka parti ngpa ya kani ka message ka baklia ka khubor ka basyai kadar balada ka don kum kani ga bang sarkar India kandang thumu banwanti biang uranium hakari ka jongi ngi kum ka parti ngin num ngabjar bat ngin yai persya bat nginang yai persya hadu ka bakut banum sya dalilai benti uranium nari khasi